Kani gede ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phi di meri nong kanti wa lang. Kini kilong kimat ki bokong san ka khubor mata ka step. Poi menteri rang bado Karim Narendra Modi mintin ka singi ha Brazil ban ya shimenta ha ka dorbar G20 ka bakat kendai. Sngokia unong elam ka seng Kongres uba roni lingdo halor ka kenrum kenram ka balami ha ka skulba nehu. Lapelong ka syat lukme ka ba la kengentang ha ka rat marngar ka bahap hapo ka hima melim. Ki khubor ki babnya. Ka dorbar G20 ka bakat kendai ka lasdang nadu mentin ka sengi ha ka Museum of Modern Art ha Rio de Janeiro jong kari Brazil. Ki nong elam bahakli do jong ki ri ki badan ha ka G20 lembar ki nong mikmat na ki kin hun tre kam ba phera ha rinsan ka perthai ki le shimenta ha ki program ba phera ha ka ba ki la aijing kran halor ki mat tre kam ba kongsan ba la ikut ban tre menta usnem. Unawai khawar jong ka Akashvani upentip bau menteri rang bado ke India Narendra Modi ula poi ha Rio bat la pedang buram ye da ka jing iet ke bakrau na kinong India ki badan ha kathi geri la ban pen kan mau hang ni ba ki don tang khandiat e kinong India ha Brazil kumba 1,000 haru 1,000 siteng ngot ai pen ban ka long ka ba itnat ba bar ka ba isongkun ba ki layawan lang baro da ka jingkemen ban pedang buram ya Modi. Unong ilam ka seng Kongres uba roni lingdo ula penpau ya kejing sngokia ka bajur halor ka kenrum genram ka balami ha ka skul ba nehu ba ula ong ba ka skul ba ka deben long ka jaka jong ka puli puthi bat kum kata ka jaka ban pen khlan ni ajing kershan ya kejing perkhat shimet jong no uba roni ula ong ba ka jingni jong kejing e ha nehu kala sedang khet tang namar ba ki don katuk ani ki seng san perthai ki ba persang ban yo bat ya katika skul ba kanang manyo penrung ye ki rukom perkhat jongki daga ba thungkam me ki brio RSS jong ka BJP ula ai ka jingero ka ba kraw ki samla puli ki bela penmi ya la ka sur persha ya kini ki kambamman ha ka te ki jaka puli. Ka office trikam jong Assistant Registrar West Khasi Hills District but office jong u Sub Registrar South West Khasi Hills District da ka jingi trelang bat ka Meghalaya Cooperative Apex Bank MCAB maintenance ka si kila rakhi ka teu lekmen ka bah new huwe jong ka All India Cooperative Week but ka day ka sin ka baning kong e ban penlong e ka bakum ka te ka jing rakhi Cooperative Week ha ka te ka district ya ka program na penlong Hatirot Singh Memorial Hall ka badan ha pendem umyong hamairang. Haba ay jingkiran hakate ka jingelang ka Deputy Commissioner kala ong ba kum ka syongkonor na ka benta ka roy ka par jong ka cooperative ka don nila ka jong ka benta trikam ban ay jingkirshan ya ki kinhun trikam cooperative hakate ka district. Kala benrap syusyu da ka baong ba ki cooperative kimlong kum ki company shimen. Henry ki de ki kinhun ni trilang haka ba baro ki de khot jong ka ki treshitom ban penbit penbiang ya ka kam bat ban kenjo syakathong ban ya imlang. Ka Ayushman Vay Vandana Card ka ba dang syula pen mi thamai kala kenjo sya mau mer jingjap ha ka ba kila dan hadu palat shipho lak ngot kinong song snong kari ki bala palat nyau posnem kerta ki bala de penrung kerteng yeladi ka jingdon ya kane ka AVV card ka nyarap iki temen ba kinyo jing mentoy ha ka liang ka koi ka khya ha po jong ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. Katanat jong ka koi ka khya ka sarkar India ka pentim baye utay mau mer jingjab lala ban kenjo tang hapo ka lai tayo nadu bala pli ka da menteri rang bado ha ka arp khandai trik urisau kuba saulak ngot na ki bala penrung kerteng hapo jong ka Ayushman Vay Vandana Card ki dei ki kinthe UMLA ka clear uba kermen shilla ula penbena ba ka United Democratic Party UDP kadang penkre ban penklan ye ka seng ha ka jinge khun MDC ka bala jandai por pala aye ka bor ba lut ha ki nongilam rang ba ka UDP ha ka kadan district bakin jid hidala die ki kertong ki banya khun election ulai thuru ba ka UDP kampat rai yanu an penyakhun hakikat tu ka netli ki constituency jongri lom jaintia hendri lathikna ba an I ticket ya baro ki MDC ki bamenta jongga Jaintia Hills Autonomous District Council JHADC kani ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong.
ki khat saukur jong karat marngar ki bahap hapok ka hima melim ki penlong ya ka shat lukme ka badai ka jing shat ba jing le anyam ka bala khen kentang naru ki por men barim ya ka shat lukme la khen kentang bat ai na ka wei ka pateng sha ka wei pat kani ka dei ka jing le anyam ban ai khubli sngongo bat ai ngo na ka banta ka bha ka miat habaro ki ayom kum ka jing bit jing biang jong ka thung ka tem ka koi ka khia ba ka jing yo jing da na ki jat jing sniu ki baharu kom ya kale niam shat lukme le jupen long haman la kashi sen san snem hau nai wieng hakapor or ka ba kinomi khmat na ki khat sau kur jong karat marngar ki pendep ya la ka jong ka kamram kat kum la ka riti dustur bala bu da ulong shwa man shwa kat kum ka dustur man la ka long yeng ka penno shipenta na ko ba bala dep ot ba ki ju ai ra ha ka kan thai ba ubri u ba ki bet ba ulong u ba khoj man pendep ya kini ki jing le niam ka kan thai ka basat ni ka shime ka jingit kli ban shaw ya ka lukhmai kat ba ushin rang upendap ya ka niam ka rukom las dang ya ka jingle niam ha ka ying duai jong karat marngar bat nang ta ki salet baro shamaran shat lukhme ka bala khen kentang ban yelum ki khat saukur lapenlong ya ka try service exercise ha eastern sector ka badan hajan upur usam ke India ba China ha ka ba ki sipai ki lapenlong ya ki jing pentibet ya khun thama da ki tiar ya pom ki bakat kum ka juk menta bat kila penan kamru da ki jing start rekam ki bathamai kate ka try service exercise kala ne khandai sngi bakala poi shaka benta ka bakut minnin ka sngi baro lai kan hon sipai kata ki sipai ringkau ki sipai sun be ki sipai duriau ringkat bat ka kan hon ITBP kile persang lang ha kate ki jing kai pentibet eladi an penlong ya kat dak adalat hak office trekam jong senior superintendent jong ki post offices Meghalaya division Shillong hak arp khandai trek unai wing 8000 arpusaw hak por khatwei bejem step hak dak adalat an sapdyang ye ki jing ot ha ki jing e baro ki bai de ka kam shakri jong ka yengdang ye ki jing ujor ka jing tho de ben pen poi sha ka office jong senior superintendent jong ki post offices Meghalaya division Shillong New khandai line not iwe hala ne shwa ka arpu pratrek unai wieng 8000 arpusaw an ampedyang show e ki shithi ujor hadien jong katai katarik ka balabu ka jingnang yai jong ki tha barben ki lom Himalaya namar ka jingkala jong ka sunbeneng kala banyalam sha ki jingma ki bashir khai ha ki por ki ban sawan kari India kala sakhi ki rukom kala ki bashir khai but waini ki start shampang Professor Nayan Sharma na ka Indian Institute of Technology IIT Roorkee ulo ong banamar ka jing jong ki tha ha ki lom Himalaya kansadan ka jingshle ka bashir khai but ha ka jo ka por ka jingrang rkhyang ka bajur ha kari ka jingshle ke jaka sarru kan sanang khamjur shu ha ki por ki banwan Kari India da ka jinge trelang ba ka World Anti-Doping Agency WADA kan penyat ya ka Global Learning and Development Framework GLDF Results Management Training ha New Delhi barkan sedang naduk mentakasngi ketika program IG kai pentibit ka banne sausngi ka thmu ban penbet penanti bhai ki kendon trekam ha ka bai de bikin nong pendan kam dawai pen khlan ha ki por ya khun ha ka no ka sport banon ra ya ka jinge trelang ha pedeng kiri ki pa pher ha ka ni ka liang banon pen khlan shu ya ka dor ka dar ba ka buram jong ka jinge ka sport ha ka perthai baro ka we katugani ka khubor klakon bakalawan spi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ha ka por prabji nginya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi bara ka por pra kha san minute pinse asngo se ka khubor ha tin phareng na ka Delhi station bat ha ka por prashiteng nginya phaibyang sha ka ni ka station ha ka ba pinya asngo ki khubor na ka than chate lam mingi kani ka Akashvani Shillong so bhaba na mantai ki khubor na Delhi